Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission na kabenta ka nursing but paramedical course, kabala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ars ngiswa bakan don ke jingtur pajba sa sekretariat daki seng bhalang na Mausen Ram bakan thup ya ka FKGGP, HNYF bat ka HYC haringkat kinong song snong ka Mausen Ram na mau plang bat ranikor kiba kwa ban weng ya ka Sai Computer Limited na ka kam sam boarding balum boarding na kita kitan ka sarkar jala lengba uba medba lingdo umentri ubri kmi ya ka tanat company boarding ha ka sipotari ujeliu araja alpun riu la pentip baka sarkar jala hi ka pen urlong ya ka jing ang nut jongki. Kajing persya ya ka company ban sam boarding ha ketika than ka day namar bakala don ka jing ot jing nam baka bill light nadu bala shimti ketika company ka kio na ka arspa sa ka nyospa bat praspa tingka shibanai ka babu jing ya ki pajba. Shuk ki seng bhalang bat kinong song snong kim snotanat ya ka rukom trekam ka Sai Computer Limited bat kwa baka MEPDCL ka deban penyat hi ya ka kam bat kam haswa kila don ru ki jing ekran baka company kam yo ya ka NOC na ki bor snong bat trekam claim trading license. Uba medba lingdo haba pentip ya kene uloong baka tanat kalau weng ya ka Sai Computer Limited bat ka MEPDCL kan penyat hino ya ka kam. Ina kalian jong ka government nila sengap sa skor ya ka jingkran jong ki baitba ki babon ki beri ki consumer jong ketika subdivision Mausen Ram berhoi nang ta nalor kata ki local MLA kamtam jong boro lightly konsumsi la ai la ki jong ki jing ai jing bot jong ki pau ki jing bapel baki baki kendo nang ta nalo kata ki don saka senjuk ki rang bas nong jong ko dong ka tain bar ko bai nalo kata ki don zu saki seng balang ki NGO bapel nang ta ki riu simet ki lawan ban pau na ka pos ka por ka bai bat ka jing ki do jing jong ki ha ka bai bat ka ne ka company ke ba penyat ya ka kam jong ke MECL ha ketika subdivision berokoi. Jadi hadir mengila bisyar ha ya ki ibro mana kalian ke sorkar hoi kala don ke jingbom hun na kalian jong ki pajba ke baki lapan pau. Dan dari ke sorkar kam la ban chuweng mardot kan hap ya ke kum ki kondon mak kum ka ai. Ina so ba ha kan ke por na kalian jong department ke corporation berokoi. Ini don ni iba Olan sun gue niki MLA jongka Mausen Ram konstitusi jongka kedong ketan berkoi balayawan pan pau kumjui ya ki jong jing ti ngiladap ban isu ya ka cancellation haka bedi bat kan ka franchisee ke bedi jong usai company wa ilaya ai ya ban sedang ya kata jing ai jing sekali jong na ka benta kan ka tan berkoi ala dak dan kam pi kawai kalong mana kalian jong ni kum kasokar na kalian na kapor kalong ba kay ke kam ka bangi tray kalong ngakwa ban biang ni kendiat pan num dari bendan jik tu bakala menuru bakano kono ko kasokar kale borobor kalong ban pinti kena bakata ka service ka bangi ai sekipai ba kam de bendan kono ko jik tot lan ne ka jing duna lan ne ka jing ko ka jing tray kam tray jam kata kalong ka bahakamat ngin pen kelana ko ka por don sibun ba ki bala pen sno ngila burom nya ka igit ngila sap sa skor ki jing pen pau na kalin joki kita ki balwan ya ka pen sno ki jing bi ki padahal ka tang la sim kam dan kalin ka corporation ngila daple hadin mengila ya lemba ki an ki kanu ki bangi de ban pet na kalin jong ka sorka banum de ban pat ki ki jing to yang mentahi kalau clear ngila dap isu ya ka city ban cancel no ya ka kam ke bangila IT saki na ka benta ka Mausen Ram subdivision blok wai hatu kan ke city cancel jong pi hatu kan trekam na do lang no ngado ka siki ke bangila isu ya ka city ngidang ya penbet ya kan ni lagun gunut kan hap simti ben kalian jok corporation ya benta dalam don pat de kiwi bi hilat kelti ya tendre ke bagi de kalong kalian corporation ke kalong ka ba hirup tambar ngin hap tau kelak kelti ben peti kena buat kita don hiki jing tunah ni tai hai por ba ni simti na kalian corporation tentang persen ban la e wata kamun kan ka pinsar no dom taksi ni ka city bi ta ka city ya kila da pa sa katu ka company na kalian jong ka corporation balai ka sibya ka por ka law long normal mungkin hab bisar ba na makanya ka kam ka don hap yang sagi oi
Tian re adu menta kampat pois ni syuru tak ada kebenta jong kakut pada kan selek ya kabala don kam bak pol ko kene le dan re nakalen jong iban ni taw kelak ti bayam menta kadang kelak ti ya kabangin kan selek kene telah jawab ka poi kata tu kali ngasuka ni sepet balai ko kam ila ban batai ni niat habai di bakani ka jing terminate ju fi kani company hatu ki daw ba pi ai ka no tili kita ki daw ba don city ki don bon ki bangila ya kedo tu ka ban kong ya kata di nomor ba kim simpat la ya ka ban ai ya ka nalok ki complain ki ngri so na ki pai ba ki bon ba ha ka bade ka billing nang ta ka service ka ba ki ai nang ta ki don bon ki balong pen ko mo ingi ya ka bangin hapan sim ki negara kata ka longka ki men ya ka consumer part i ka bangi ya pet na ka bataki pai ba Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam mangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya